ka sngi kaba 49. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Trai Jisu, to pynshlei ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid jong me, ba ngin dup lah ban shemphang, ban ïoh jingstad na ka ktien ka jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, to ai jingstad, ai jingshemphang ïa ngi. Ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 5. Shisien haba U Jisu u dang ïeng harud ka duriaw Genesaret, bad ki paidbah ki ïatur sha u ban sngap ïa ka ktien U Blei, u la ïohi ar tylli ki lieng kiba ïeng harud ryngkew. Ki nongtong dohkha ki la hiar na ki bad ki la sait ïa ki jar. U Jisu u la kiew ha kawei na kita ki lieng, ka jong u Simon, bad u la phah ïa u ban ñiad kham pajih na ryngkew. U Jisu u la shong ha ka lieng bad u la hikai ïa u paidbah. Ynda u la dep kren, u la ong ha u Simon, "Khawa ïa ka lieng shaba kham jylliew bad to pynnoh ïa ki jar ban tong." "Ko Nonghikai," la jubab u Simon, "ngi la trei shitom baroh shi miet bad ngim shym ngat ei ei. Hynrei ba me ong kumta, ngan pynnoh ïa ki jar." Ki la pynnoh ïa ki jar bad ki la ngat shistai bah ki dohkha, haduh ba ki jar ki la jan prait. Kumta ki la khawait ïa ki paralok, ïa ki para nongtong dohkha ha kawei pat ka lieng ban wan ïarap ïa ki. Ki la wan bad ki la pyndap ïa ki lieng baroh ar haduh ba ki la jan ngam. Haba u Simon Petrus u la ïohi ïa kata, u la dem khrup ha khmat U Jisu bad u la ong, "Khie noh na nga, ko Kynrad, namar nga long u nongpop." Ma u bad kiwei pat ki la lyngngoh ngaiñ ïa ka jingbun ki dohkha ba ki la ngat. Ka la jia kumjuh ïa ki lok u Simon, u Jakob bad u Ïoannis, ki khun u Zebedi. U Jisu u la ong ha u Simon, "Wat sheptieng, naduh mynta phin sa tong briew." Ki la ring ïa ki lieng sha ryngkew, ki la ïehnoh ïa kiei kiei baroh bad ki la bud ïa U Jisu. Shisien haba U Jisu u la don ha kawei ka nongbah, la wan sha u u briew uba shi rynïeng da u ñianglyngkut. Haba ïohi ïa U Jisu u la dem khrup bad u la kyrpad ïa u, "Ko Kynrad, lada me mon, me lah ban pynkhuid ïa nga." U Jisu u la kner bad u la ktah ïa u, "Nga mon," u la jubab, "to khuid noh." Mar kumta u ñianglyngkut u la jah na uta u briew. U Jisu u la ong ha u, "Wat ïathuh briew, hynrei leit bak bak sha u lyngdoh ba un peit thuh ïa phi. Nangta to tyrwa ka jingkñia kaba u Moses u la hukum ban long ka sakhi ha ki briew ba phi la khuid." Te ka nam U Jisu ka la nang phriang kylleng kylleng bad ki paidbah babun ki la ïawan ban ïohsngew ïa u. Bad u la pynkoit ïa ki jingpang jong ki, hynrei u la leit khah khah sha ki jaka kynjah ban duwai hangta. Ha kawei ka sngi kaba U Jisu u dang hikai, la ïashong hangta ki Pharisi, ki stad aiñ, kiba la wan na man la ki shnong ka Galilea bad Judia bad na Jerusalem. Ka bor U Trai ka la don ha U Jisu ban pynkoit ïa kiba pang. Katto katne ngut ki rangbah ki la wanrah ha ka palong uwei u briew uba pang ïap shiliang, bad ki la pyrshang ban rung ïa u hapoh ïing bad ban buh ïa u ha khmat U Jisu. Namar ba bun briew eh, kim shym ïoh lad ban pynrung ïa u hapoh. Kumta ki la rah ïa u shalor tnum ïing, ki la weng ïa ka saraw sop ïing, bad ki la pynhiar ïa u ha ka palong hapdeng ki briew ha khmat U Jisu. Haba U Jisu u la ïohi ïa ka jingngeit jong ki, u la ong ha uta u briew, "Ko lok, la map ïa ki pop jong phi." Ki stad aiñ bad ki Pharisi ki la sdang ban ïa ong para ma ki, "U briew aïu une uba kren beiñ Blei ha kane ka rukom? Mano ba lah ban map pop, lait tang U Blei hi?" U Jisu u la tip ïa ki jingpyrkhat jong ki, bad u la ong ha ki, "Balei phi ïa pyrkhat kumne? Hato ka kham jem ban ong, 'La map ïa ki pop jong phi,' ne ban ong, 'Khie joit bad to ïaid'? Ngan pyni ha phi ba U Khun u briew u don ka bor ha ka pyrthei ban map pop." Kumta u la ong ha uta uba pang ïap shiliang, "Nga ong ha phi, ïeng joit, shim, rah ïa la ka jingthiah, bad khie leit sha la ïing." Mar kumta uta u briew u la ïeng ha khmat jong ki baroh, u la shim ïa ka jingthiah ha kaba u la thiah, bad u la leit sha la ïing, u da ïaroh ïa U Blei. Baroh ki la lyngngoh ngaiñ. Da ka jingsngewphieng ki la pyndon burom ïa U Blei. Kat kane ka jingphylla ngi la ïohi mynta ka sngi. Hadien kane U Jisu u la mih shabar bad u la ïohi ïa uwei u nongkhrong khajna uba kyrteng u Lebi, ba u shong ha ka ïing ap khrong. U Jisu u la ong ha u, "To bud ïa nga." U Lebi u la ïeng joit, u la ïehnoh katba u don bad u la bud ïa u. U Lebi u la pynlong ka jingkhawai kaba khraw ha ïing jong u na ka bynta U Jisu. La don shibun ki nongkhrong khajna bad kiwei pat ki briew kiba ïashong bam ryngkat bad ki. Te ki Pharisi bad ki sat aiñ jong ki ki la khñium ha ki synran U Jisu. Balei phi ïa bam ïa dih bad ki nongkhrong khajna bad ki nongpop? Ki la kylli. U Jisu u la jubab ïa ki, kiba koit ba khiah kim donkam ïa u nongpynkhiah, hynrei tang kiba pang keiñ. Ngam shym la wan ban khot ïa kiba hok ba kin kylla kaba mut, hynrei ïa kiba pop. Don ki briew kiba wan ong ha U Jisu, ki synran u Ïoannis ki shah jingit bun sien bad ki duwai, bad ki synran jong ki Pharisi ki leh kumjuh, hynrei ki synran jong me pat ki ïa bam ïa dih. U Jisu u la jubab, phi lah ban pynshah jingit ïa ki lok jong u nongleit kurim katba u nongleit kurim u dang don ryngkat bad ki? Hynrei ka por kan poi haba ïa u nongleit kurim yn sa shim noh na ki, te ha kito ki sngi kin sa shah jingit. U Jisu u la ïathuh ha ki sa kane ka pharshi, ym ju don uba tar ïa ka shiliengkhot ka sopti thymmai ban syndep ïa ka sopti barim. Lym kumta, un tar ïa ka sopti bathymmai, bad ka lyngkhot na ka sopti thymmai kan ym ïahap bad ka barim. Ne ym ju don mano mano ba thep ïa ka waiñ bathymmai ha ki lwar snieh barim. Lada u leh kumta, ka waiñ thymmai kan pynbthei ki snieh, ka waiñ kan hoit bad ki snieh kin jot ei. Em, ïa ka waiñ bathymmai dei ban thep ha ki snieh bathymmai. Ym don ruh uba kwah waiñ thymmai ynda u la dih ïa ka waiñ barim. Kham lah ka barim, u ong. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Katno ka long kaba sngewtynnat ban pule ïa kane ka jingkhot jong U Jisu ïa u Simon Petros. Ha kane ka por kaba ma u u la trei baroh shi miet, ym dei tang ma u, ki paralok jong u ruh ki la ïatrei baroh shi miet. Ki la pyrshang ban khwai dohkha ban ïoh ei ei ha kata ka miet, hynrei baroh shi miet ki la trei ki khlem ngat ei ei. Ynda ki la ring ïa ka lieng sha ryngkew, ki la sdang ban sait ïa ki jar, U Jisu u kiew ha ka lieng bad nangta pat u ong, khawoh sha ba kham jylliew bad to pynnoh biang ïa ki jar jong phi. Ïa kiei kiei ba ma ki ki la dep pynkhuid, mynta U Jisu u ong to pynnoh biang. Bad katno ka long kaba sngewtynnat kaba u Petros u jubab ïa U Jisu, u ong ba ko Kynrad, oh, la ko Nonghikai, ha kane ka bynta nyngkong u ong, ko Nonghikai, ngi la trei shitom baroh shi miet, ngim shym ngat ei ei. Kata ka jingong jong u Simon Petros, ko Nonghikai, phi ong ban pynnoh, ngi la dep trei baroh shi miet, tangba ngi khlem ngat ei ei. Hynrei u pynkut, u khlem pat kut tang katta, hynrei u ong, hynrei ba me ong ma me kumta ngan pynnoh ïa ki jar. Hynrei mynta pat de nga pynnoh ïa kane ka jar, ym dei re ba nga tip ba ngan sa ngat, hynrei nga ngeit ïa ka kyntien ka jong me, ta ka daw mynta da la shai ka sngi, da ka la dei ka por ba ngin shongthait, ka dei ka por ba ngi la sait ïa ki jar. Ngi la trei shitom baroh shi miet khlem ngat ei ei, hynrei mynta ba namar ba ma me me ong ko Kynrad lane ko Nonghikai, namar ba ma me me ong, nga ngan pynnoh ïa ki jar. Kane ka jingkohnguh jong u Simon ka pynkylla ïa ka jingim jong u. Ka pynkylla ïa kaei kaei ka ban sa jia nangne shakhmat ha ka jingim jong u. Bun sien na pdeng jong ngi ruh, hato lada ngi dei ha ka jaka jong u Simon, ngi kloi ne em ban pynnoh biang ïa ka jar jong ngi? Ngi kloi ne em ban pynnoh biang sa shisien? Ban ong wat lada nga la dep pynkhuid ruh, hynrei mynta namar ba une u nonghikai, u nonghikai uba khraw, u wan bad u ong ïa nga ban pynnoh, nga kloi ne em ban pynsngewrit ïa la jong bad ban pynnoh ïa ka jar jong nga? Lada nga kloi ban pynnoh, U Jisu u lah ban leh shibun bah ban ïa kaba ma nga nga lah ban khmih lynti. Bad ngi ïohi hadien ba u Petros lane u Simon Petros u la ïoh tan biang ïa kata ka jar, ba u la ïohi kito dohkha ba shibun haduh katta katta, haduh ba ki lieng ki la jan ngam, haduh ba ki hap khot ïa ki paralok jong ki. Bad kaei kaba u Simon u ong ïa U Jisu, khie noh na nga ko Kynrad, namar nga long u nongpop. Mynne naba sdang u ong ko Nonghikai, mynta pat de ka leit ka jingngeit jong u, lane ka jingïaid lynti jong u ha kata ka jingpynnoh jong u ïa ka jar, ka ïalam lynti na ka jingithuh ïa U Jisu kum u nonghikai, sha ka jingithuh ïa u kum u Kynrad, sha ka jingithuh ïa u kum u Kynrad. Lada ma ngi ruh ngi kloi ban pynnoh noh ïa kiei kiei ki rukom pyrkhat jong ngi, lane kiei kiei ki jingsngew jong ngi, ki bym ïahap bad ka ktien jong U Blei. Lada ma ngi ngi kloi ban pynnoh noh ïa kiei kiei ki jingïaleh kiba ma ngi ngi la ïaleh tang da ka bor la jong. Ka lah ban long wat shaphang ka jingngeit ruh ngi la pyrshang ban sngewthuh tang da ka bor la jong. Lada ma ngi ngi kloi ban pynnoh biang ïa ka jar sa shisien pat ban ong ngam sngewthuh ei ko Nonghikai. Ka jingngeit jong ngi ruh, ka jingïaid lynti jong ngi ruh kan sa ïalam ïa ngi ba ngin ïoh mad ban ïakynduh ïa une u Kynrad jong ngi, thik kumba u Simon u ïakynduh. Hynrei kaei kaba u Simon u ong, khie noh na nga ko Kynrad namar nga long u nongpop. Khie noh na nga ko Kynrad namar nga long u nongpop. Ko hynmen ko para ba ïeit, dang ha kine ki sngi dang don ba kylli. Katba ngi nang jan sha u Jisu em, katta ngi nang ïohi ïa ki jingduna jong ngi. Katta ngi nang sngewthuh ïa ki jingbakla jong ngi. Katta ngi nang ïohi ba bun kiei kiei wat ki rukom pyrkhat kiba rieh jong ngi kiba ma ngi ngi leh bakla. Ha ka kam ka jam ba ma ngi ngi trei lehse ngim da ngi kham duna kata ka jingbakla. Hynrei ka mynsiem ka dohnud jong ngi bad ka jingpyrkhat kaba ma ngi ngi pyrkhat hapoh dohnud ba da bun kiei kiei kiba long pyrshah ïa ka ktien jong U Blei, pyrshah ïa ki paramarjan, pyrshah ïa kiwei pat. Kine kiei kiei katba ngi nang wan sha u Jisu, ka jingshai jong u Jisu ka nang pyni ïa ngi ïa kine kiei kiei baroh khoit. Ym dei ban pynrem ïa ngi. Ka jingshai jong u Jisu ka pyni ïa kine ki jingbakla jong ngi, ym dei ban pynrem ïa ngi. Hynrei ba ngin nang kylla dur shuh shuh, ban long kham janai shuh shuh, ban ïasyriem shuh shuh ïa u, ban nang long kham janai shuh shuh, ban ithuh ïa ka saiñdur jong u Kpa uba ha bneng. Kata ka jingthmu, na kata ka daw ngin sa pule shaphang ki riewkhuid, shaphang u kpa bakhuid, shaphang ki briew bakhraw ha ka balang, ngi ïohi ba ki leit phla man la ka taïew. Ki kpa bakhuid bun na pdeng jong ki ki pynshlur ban leit phla man la ka taïew. Bun ki riewkhuid ki leit phla la kumno kumno shisien shi taïew. Hynrei ma ngi pat bun sien teng teng, wat shisien shi snem ruh ngi thait ban leit. Namar balei? Katba ngi nang sah ha ka jingdum em, wat ka jingdum ruh ngi sngew ba ngi don ha ka jingshai. Ka khyllipmat ba ngi sdang ban wan sha ka jingshai, ngin sa ïohi katno kata ka jingdum ka jong ngi. Katba ma ngi ngi nang im ha ka jingtngit em, ngin ym sngewthuh ba ngi jakhlia. Hynrei ka khyllipmat kaba ma ngi ngi sdang ban im ha ka jingkhuid, ngin sa ïohi ki jingjakhlia kiba bit ha ka jingim ka jong ngi. U briew uba sum man la ka sngi, lada um sum shi taïew, la sngew jaiñ bha, lada um sum shi bnai lei, um lah shuh ban im khlem da sum. Ha kajuh ka rukom ruh, ïa ngi iwei pa iwei, ym dei ba ngim don ki pop, hynrei katba ma ngi ngi dang im sngewbha ha ka pop, ngin ym sngewthuh ïa ka jingtlot jong ngi. Ka khyllipmat ba ngin sdang ban ïeh noh ïa kita ban wan sha u Jisu em, ka jingshai jong u Jisu kan pyni ïa kita ki jingbakla jong ngi. Bad ym dei ba u kwah ban pynrem ïa ngi, hynrei ba u kwah ïa ngi ba ngin ïasyriem dur shuh shuh ïa u, ba ngin nang kylla janai shuh shuh katkum ka mon ka jong u, katkum ka jingkhot jong u. Bad kaei kaba ki synran ki leh, ki la ïeh noh noh ïa kiei kiei baroh khoit kiba ki don, bad ki la sdang ban bud ïa u Jisu. Ban long synran, ban long jong u Jisu, ngim lah ban ong ba ngan sa kylla ba mut lashai, ngan sa wan la shisngi, ngan sa wan la shen taïew, bad kumta ter ter, em. Ka dei beit ba ngi rai mynta, ngi ïeh noh noh ïa kiei baroh ngi don, ïa ka jinglong barim, ïa ka rukom im barim, bad ngi sdang ban im thymmai. Ngi sdang ban bud ïa u Jisu. Ban bud ïa u Jisu, ngi la hap ban ïeh noh noh ïa kiei kiei baroh, khamtam eh ïa ka jinglong barim ka bym ïadei dur bad ka mon ka jong U Blei. Hadien kane ngi ïohi ïa ki kam phylla kiba u Jisu u leh, ka jingpynkoit ïa uba sah ñianglyngkut. Ngi tip ba ka jingsah ñianglyngkut ka long ka jingpang ïa ka met, ka long ka jingpang ruh ha ka jingïadei ha ka imlang sahlang, namar ngam lah ban imlang ha ïing ha sem ne ba ha shnong ha thaw. Ka long ka jingpang ruh ha ka mynsiem, namar balei? Ngam lah ban leit shim bynta ha ka jingmane ïa U Blei ha ka temple. Kata ka dei ka jingsngew jong u nongpang ñianglyngkut. Bad u sngew long marwei, u shah ïeh marwei, u hap ban im marwei. Ka jingpang ha ka met, bad ka jingpang ha ka jingmut jingpyrkhat, ka jingpang ha ka mynsiem. U Jisu u ong, nga mon, to khuid noh. U Jisu u kwah ïa ngi ba ngin ïoh ka jingim kaba pura. Ym ka jingim kaba shah teh mraw haei haei ruh. Na kata ka daw u kwah ban pynkhuid ïa ngi met, u kwah pynkhuid ïa ngi ha ka jingmut jingpyrkhat, ka jingsngew jong ngi, u kwah ban pynkhuid ïa ka mynsiem jong ngi. To ngin wan sha u kum une u briew ban ong, Kynrad, lada me mon, me lah ban pynkhuid ïa nga. Hadien ngi ïohi pat ïa ka jingpynkoit ïa uto u briew ba pang ïap shiliang, haba u Jisu u ong, la map ïa ki pop jong phi. Ko lok, la map ïa ki pop jong phi. Ka jingkhot jong u Jisu ïa u Lebi. Lebi ka dei kawei pat ka kyrteng na ka bynta jong u Mathaios. Ngi shem ïa kane ha ka gospel jong u Mathaios ruh, lynnong ba 9, ka jingkhot ïa u Lebi, lane ka jingkhot ïa u Mathaios, uwei na ki 12 ngut ki apostol jong u Jisu. Bad ha kane ka jingkhot u Jisu u ong ba u wan ban wad ïa ki nongpop. U wan kum u nongpynkhiah ban wad ïa kiba pang, ban pynkhiah ïa kiba pang. U wan kum u nongpynim ban pynim ïa kiba donkam ïa ka jingkylla kaba mut. Kiba donkam ïa ka jingkylla kaba mut. Bad kane ka lynnong ka kut da ka jingkren shaphang ka jingshah jingit, shaphang kaba ki synran jong u Jisu kin sa shah jingit ynda ma u la shim noh ïa u na pdeng jong ki, namar u dei u nongleit kurim, ngi ngi dei ki nongbud ïa u nongleit kurim. Bad ma ngi iwei pa iwei mynta ruh ka Balang ka pynshlur ïa ngi kum kawei na ki kam ba riewblei ba ngin lah ban shah jingit ban practice ïa ka jingshah jingit, ka jingduwai, ka jingleh isynei, ba ngin lah lang ban long kham janai shuh shuh ryngkat bad U Jisu. Sa kawei kaba pynkut ïa kane ka lynnong ka dei da ka jingbatai shaphang ka waiñ ba thymmai bad ki lwa snieh kiba thymmai, ka waiñ kaba rim bad ki lwa snieh kiba rim. Kine ki jingong jong U Jisu ngi baroh khoit ngi sngewthuh, hooid ngim lah ban thep ïa kaei kaei kaba thymmai ha kaei kaei kaba rim, ngim lah ban sdep da ka jaiñ ba thymmai ha ka jaiñ kaba rim. Ha kajuh ka rukom ruh ka jutang ba thymmai donkam ka jingai ei kaba thymmai kaba wan lyngba ka jutang kaba thymmai, donkam ruh ki nongtrei kiba thymmai, ka rukom pyrkhat kaba thymmai. Ba U Jisu u wan ban rah ïa kane. U jied ïa ki 12 ngut ki apostol ruh ba kin long kiba thymmai, kiban ïalam lynti ïa ki 12 jait ki Israel kiba thymmai ha ka hima jong U Blei. Ha ka hima jong U Jisu ba thymmai mynta u jied ïa kine ki 12 ngut ban ïa syriem ïa kaei kaba la jia, ïa ka jingjied jong U Blei ïa ki paidbah Israel kiba don 12 ngut ki kpa tymmen, mynta don 12 ngut ki apostol kiban long ki kpa tymmen ïa ki Israel kiba thymmai, ban ïalam ïa ngi sha ka hima kaba thymmai ka jong U Blei U Kpa. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist junom la junom. Amen. Ko Kpa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit kaba me la ai ha ngi ha U Khun jong me U Jisu Khrist, U Hynmen jong ngi, bad ka ding jong ka jingïeit kaba la pynrhem ha ki dohnud jong ngi da U Mynsiem Bakhuid, kin kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingai ei jong me kan pynkylla ïa ngi sha ki nongbet symbai ki bym ju thait jong ka gospel. To ai ba ki symbai kin pynkylla ïa ka long briew man briew na shapoh bad ïa ka jingthaw baroh ha ka jingkhmih lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai. Haba ynda la jop ïa ka bor jong ka jingsniew, ka burom jong me kan tyngshaiñ sha bymjukut. To ai ba ka jingai ei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingthrang na ka bynta ki spah bneng. To ai ba kane ka jingai ei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad ka jingsuk jong U Nongpynim jong ngi sha satlak ka pyrthei. Sha me U Blei jong ngi uba la kyrkhu junom kan long ka burom bad ka jingïaroh shi junom. Amen. Ko Maria Kynrad jong ngi Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid.